Kublai subuni pajba baju page bat sngap bikani ka channel ka jonga mentang on raj fi pang ka video ka bai dei badu stip jarwa badu unong shat bana po ka jalam khalia bardan ka sap ka ba phla ha ka ba ya ki jar kita ki nong bisar ula pan khiwin bat pan itanat ha ka ba ulayo bun ki poin man ba ka show ka ba udai ban shat hadin ka jingmi jung stip jarwa badu usamla na po ka jalam khalia kama krearu kala khiwen yak ta ban ajin kersyan ya uni usamla badon kasap hanrai na padang kini ki don pat ki samla jong ka jela me khlia ki bal bisni bad kren lai phujai lai phur kom ya uni usamla badon kini kasaban syak kini kilong ki ba ki julong apo ka jela ka jungi ka ba sisin baladon unu badon kasap don ba kita kinong bisni bad ki ba bisni ki baju yala iban the umpaja yakini kibriu ki badon ya kasap lana hakana kono korukom ya kaba kila pau hakakam ka jongki ngamla ban ong ba baro kidei ki ba bisni henrei ki ba buon ro kidei hi ki ba bisni ki ba marjen mar siliang hiru na po ka jela ka jongi ki ba dei ki samla lane kirang ba ki ba bisni yakani ka kam yakani ka sap ka ba uni usamla udon hakane ka por ba mentra balapan isak perthai yakane ka jingsat jong u dakaba buon hakiran san jong ka social media kila komen berkan thok lai phojai la phor kom mi ne usamla idon ki ba ben bar kidon ki bayro kum kini ka sajja hakane ka jela ka jungi de lano pen kene ka jela ka jungi kat kedit benreu haba yu para jaj para kasi jungi kia ben kia kho katba ya ki bar jela ki bawan na bar jela ki ba deru ki ta ki bar jela hok ki ba mi na kene ka jela ka jungi ki ban ya lej ya kontes ya kono ka show ka badon hapo rid khar kataru ki ai ya ka jing kersian ka ba puranam tajong ki henrei panban ya u para kasi yu para jaj para kenja jungi na po ka jela me khria u khasi paka ki kan tho da kumne da kumtai hadu ban pej ki komen ki social media teng le ingya ban pej bar i le ran le i klem ran yiru khaj la dalong ka bala ko ki samla bat ki para jung ka jela ka jungi boro to ai ka jing kersian ka pura yo ne usamla badon menta hapo mumbai ban pen i ya kasap ka jong u ka bo deru na po me khlia hoj ngimla banlen man la ka we kari ka don hi kita kinong set kala bat kita kinong shun ya ki baya shun hi parado parasnam kumber pen kan mau wat umat tamakan hi bude khpa jong kari bo plai luit ne ka ti jong ki farang ban sensyar hakapor jong ki dole hari kidang don hi na po kar jela na po kari jong kari india hi ki ba penia bar sim no ya kam sim ka jong u da ka jing bisni te kumta ko ki prolog to ai ba kane ka jing bisni kan du no ba kan mieng sa rasong ba kan long sa kumne ka ju to ai ba ka jing kala kan kala no ha kane ki por bar ki juk ki ba menta kim dai ba kin shune sa kumba ne ka juk ka mamen handai ustip jra udai traisnong na po mo korat na ki tan mo korat ka traisnong jong u ka dei na jakrem te kumta ki parok ki parari ki nong shung ki para kasi ki jongi to ai kata ka jing kersian ka pura bato tip ba ustip udai usamla kasi paka badai na po ka sawes kasi hill district balai pat bingin da bo ya kane ki jing bisni bat ka jing pihun jong ka kenja musim ka jong pi to ai ba kane ka musim jing bisni jong pi kan du no bato ngin ya teli naka por sha por to ngin ya lang kawe no nang ne sakhamat ngim dei ban shu bisni ban shu kadokti ban shu tan patlun ban shu ya kano ban shu ya kan tho life jai le phur kom tang na kadaw bang akwa ban wadaw bang am kwa ban ai kana ka jing kersian ka jong phi ya u to ai ba kata ka jing bom kwa jing kersian ka jong phi kan long ba kata ka jing bom kwa jing kersian ka jong phi rai klam da kan tho eno kham tam yu parado prasnam kham tam yu para ka jela me khria ka jongi kumta perlok lada pi ai ka jing kersian yu step kadai tang ka sni sajan ber ka sni blai phi la ban but ya ka step ha ka ne ka rensan ka jing shat ka jong u ban ya kap ya ka ne ka best dancer season 4 ka India Best Dancer season 4 de kumta perlok to what you so tanat tang kata ka jingi ka dokti bar ka jingi kana to ai ba kata ka jingi teli bar ka jinglong kawai ka jingi to pun i saka perthai nang ne sakhaman tang kini tin khublai